Narumpayu Newskun, ke channel Namdaki Padba, Kabriu Nyotak. Kadba ka jilla Meghalaya bat borok kilap thai kubor kidang ya bon kam ban ya wad ya ka jing shisha halor ka jing sha penyap unong wan jengok kai na Indore Madhya Pradesh Raja Raghuvanshi weipat unong Uttar Pradesh ulawan Shankar sa jilla ban pen ibor ya kinang penya ya ki jaka jengok kai bat pen juloru ya ki jing dan jing em ha kani ka jaka kani ka jing ja kala ja ha Thrills Fun Park ka badan halat Sharai Ribhoi District kani ka jing ja kala ja ka Santrik jong jelio di video CCTV ki bala sapriang ki rensan social media ki pen i bau ni unong UP bakam yala de bau de sipai ula jerong kti ya utra jong ka Thrills Park u Eugene yang ti batru ya ki nong trai hadin baki bat ya u naka jing pen julor ya ki jing dan jing em hakani ka pak kat kum ka jing ya thu ki bor khmi uni u briu u ba wan rengkat ki bayi ula lek rengkat syaka haunted house badan hakani ka pak beranda ula rung syapo ula penjulor ki jing dan jing em hapo kani ka jaka kani ka jing dusman jong u kala penbor ki nong trai bakin bat ban nya kren hendrai phosi kala poi pen ban syaka jing ya beranda utrai ula lek ban tuklar ula syak jrong kti pen ban how new brew bat hadin kani ula mi bat pet no na kani ka jaka halor kani ka jing ja na kaliang uba Eugene u klembo satya ya kanu ka jing ujor syaki bor ka an halor kan nong rim bakat jing perkhat ayo ka kata yaki kam jengok ka hepok ka jela